ki meaning jingmut kiba kham eh kiba ngi dei ban tip English to Khasi. Lada phi ïoh jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban like, share and subscribe ïa kane ka channel. Adequate ka mut ba biang ne ba ïadei. Adjacent ba ïajan ne ïakhap. Advancement ka jingkiew shaphrang. Affidavit ka jingpynskhem. Agony ka jingshah shitom. Allegiance ka jingmane syiem. Amicable ba ïalong ne ïadei lok. Anemia ka jingduna snam. Analyze ban ïakhlad. Angelica ka mut u kynja syntiew ba long kum shatri. Anointed ba la sleh. Antecedents ba la jia mynshuwa. Anterior hashwa ne hakhmat. Antidote ka jingkhanglad ïa ka jingsniew. Applause ïaroh da kaba thap kti. Apprise ïathuh pyntip. Appropriate buh kyrpang. Approximate ka mut ba ïajan ne ba antad. Apron ka jaiñ kyrshah. Arbitrary bym thikna. Aroma ka jingiwbih. Arrear kaba sahteng kaba dang dei ban siew. Arrow u khnam. Arsenic ka bih. Article ka jingthoh. Artificial ka mut ba shu thaw. Ascent ka jingkiew. Aspect ka jingïohi. Asperity ka jingsniew jinglong. Aspire angnud. Assault tur kyrshan. Assistant ka jingïarap. Attack her thma. Attest ka mut pynshisha. Attire ka jingriam. Attorney General u muktiar rangbah ka sorkar. Auspicious ba don bok. Autocrat synshar don bor. Automatic ba shu long ïa ka long hi. Background ka nongrim. Bulb ba syllei khlieh. Bamboo ka mut u siej. Bandage ka jaiñ ban sop ïa ka jingmynsaw. Bargain ka jingïakut. Benson ka jingkyrkhu. Bind teh khum. Bleed lane bleeding mih snam. Blind ba matlah. Blissful ka jingsuk. Blossom ka mut u syntiew ba manbha. Boldness ba shlur ba shai. Brand news ba dang thymmai eh. Brothers in law u kynum. Bucket ka borti. Burden ka jingkit bakhia. Calamity ka jingjynjar.